Message ke mangayo bon click calls mangayo na Garo Hills. Kabangi community galong ba kumno ngem di banduna ya kasal. Tenrei ni snibok no ya kanong po. Barhangi ni sotho. Phi ba ki jaka ki ba ni don kam bani khon ba ki ba ki jai ban riu. Ki ba ki jai ban riu. Ki pe ya ka BPP ya ka Voice of the People Party nei. Kum kata ka party ka badi ka regional party kabalong mo kaba lesi kabaki sngo bangi persya ki teka don ka jingle persya jongki bamde na ka jai bari ko jing teka niru ni sotho kum no bansa pe bansa le bansa penbe te andre la rakam de na kata larki sngo thu ya ka jimut ka jongi lar kimliat haki propaganda jongi ki wiki political party ki ba penting ki te ngino maratin bagin job ikiru tenre ka por kan batai kapor kan ya ba wat makiru kin sasutho ba ka jingong jingi bagi diga regional party ka bangin malaman compromise ba ka hok ka jing tanrai ka jing reclaim da pendu pa dia ka constitutional rights ka jing ki ka hok ka jing ki mo ka kum ka constitution ka por kan sawan baki kin satho ba ka baki ki smutho ya ka Voice of the People Party ka longa ba bakra te nama kata ngi don ka jing kermen ba ka ML election ngin khamle ba shu batu ngin la ban job khambon then kini ki lightly ki constituency ki bangi job kini hi ki bangi la community bangin job then ring la community sa na paring kini ki atli bangin job ho ni so tho kadon constituency jerang constituency ka bala khle pala ba ka mo ka jaka ka bayar ki week ki jabri ki bon te ni so tho ba ka fight ang to kanong tai te wala ka taru ngi wan balai ya ka pol kamde baduna kai Hamala ki constituency hi lara ka BPP kaman ba mot kanwan balai te kani ka pen hi ba ka jing phai kaman hi jung bobron balang la phai man ta sha ka Voice of the People Party but na ka week election cha week election ki pai ba ke nang sutho te ki tu ki bam pat yo ban karshan man kani haka MP election ki la karshan man ta haka MDC election but ki tu ki banum karshan man tar kanwan hi ka por ba ken sa sutho bang la bakla but ken sa ai la ye haka arpo para ki message ki mangayo bontli ki calls moyo na Garo Hills ba ki ai khuble but ki onkla dei sa por ba fins dang no sashni cha Garo Hills ki kwa but ki pe ka Voice of the People Party as a party which is against corruption ka party ka balong yang persya ka corruption ba ki sotho ba ka corruption kala kata hadu kata ta ya ka Garo Hills te ngam aratin ba ka party kala ban sothet sha Garo Hills but kum ba kalong ki pai ba ki jonga Garo Hills ki phai kandon ka jinga khun kandon ka propaganda namar kini ki party hi kade be ka political propaganda ka ba ki let show pai ba mo ki issue ki babon kade be ke ban mislead pai ba but create confusion pai ba te ka por ka dang don ini kom ka party bangin nang yo ban pinsai ki ni paro